Ngapain sung bahai pi baroki kena syaganika program wan kena tu yaro walaupun bit penbiang da kacing sang kena balang presbyterian nong temai. Diang sung bahai pi barok hak kerteng kabatiang tam kacong terai baut nong pen MBA chung uci supres. Na katayo yo ya kena ke program ya kaban ya mani lang ya ublay hak ying kisam kacong ni. Ho desi kidon na preng chong pi ki kemi kikpa chong ki kon kena ha ki yeng ki sem ke chong pi ki bak juya don rengkat ki kon ke chong pi ya kaban mani yo blai lama ka online service ni dawai bo bleng kurku yi pi ba pinang la ya kaban sakri yo blai ha ki por baro te ha ka bas dang chong ka ching sakri lama chong ka step to ye pendam ha ka ching dawai ni dawai ko blai ko pa chong ba honeng utrai chong ki met ba ki man sem ko chong ni nya ai mo emetrai kum ka jing sang khna lambai na ka step chong ka sngi ka bakra ba ka kentang chong me mingla pa seng lang ka kerteng chong me ni dawai ko trai me don kat ye ke benta baro ka bingi don ma pendap leng ba chong ka step sha ba ken long ha po ka jing lam chong man sem ba ko chong me ka burom nya ai sha me map no ki pop ka chong ni na ba ka kerteng chong chu singi pan gi dawai amen ti ha ka ni ka por ka ba menta da ka bangi ya so lang ha ka barwai ka chirwai ka chispa sau pho na gutmai ba chispa live khundai na ga barim bat ki banyalam ya ka ka chirwai idei I hilarika wa alang bat I mebarika wa alang tongnya simantalang na ga barwai ka chirwai Bible bangai, Bible bangai, Bible bangai, kalong kak tinublay. Kaya love you Jesus, kaya love you Jesus. Kaya love you Jesus, nong penem ka birthday. Kabay, bakabay, bakabay, babangai. Kabay, bakabay, bakalong kak tinublay. Shem
Hakari kapur ka pemerintah pat ninyo ya kacing polis dang badwai na i charal Jepang. Bat hadian jong kacing polis dang badwai ngan ong sendan hakari kapur bangin yo ya kawai ke special number banruai da kini kisan ngut ki kon kena jong ka balang kita kilong i charal Jepang ilanya ukor Jepang di bada kemen dawan syan bat mati bahasa iso Jepang. Siya bangan dua ngan polis wana kaktin ka jong belai na ki kitab sam ka basis pak kendai sispa san kaktin jome kalong ka syarak ya ki kijat jonga bat ka jeng syai hak lenti jonga bat kumcu ru wan pule na ka siti paningkong upetras ka baar kum ki kelo madangka to pen kwa her ya ka basngor ka don ka bade mensim kena mapen nyosan daka sya ka jimpen dong yan dwai kupa jongi uba hamneng angu eme bame la penla yangi mensyakri yeme kum ka jinsen kena hakani ka step ka bamenta ni dwai tu kerku badarungkat ya iwe pa iwe ki bayaseng ya kerteng jome hakani ka por darungkat bat kinong ya lam jong ka jinsen kena makin nam tray ya ka kam jome darungkat bat penkia ya kipapang basidam la kalong na COVID-19 bat kumcu bat ya kiwe kijak jempang kurku bat darangkat lem bat usyakri jome man keren ya kaktin jome hapdang jongi hakani kapor ai baka ketin jome kanyisa hakido jongi kenam bangin san haka jeng bakan jam sim hikayangi bangin long ki kena ki batep sengi ki berminat bat ki bakongo ya lagi ki megi pa na no ekipap jengi hakerteng uji sungi pan kini baro amen. Happy birthday
kublai cibun ya piki kena kibala yalam ya kena kecengwai hak sedang kata ya hilarika walang mebarika walang bat kumcuru ya isyaral capang na kabanta katu keceng pulis sedang bat wai kena kepor ke pemerintah ublai unang korku ya pi unang aibor ya pi ba pinang la ban sekri au trai hakisngi ki por baro ki banang wan ngai kublai ru na kabanta jong pi baro san ngut ki balarwai ye kena keceng wai special number ba ublai unang korku ya pi ru ba pinang la banang rwai na kabanta ka buram ka jong u hakisngi ki por baro jong keceng em ka jong pi hakani ka por ka bamenta pat nia poino sia ka banta ka bang yo sngo ya ka cingkren na ka ktien ka jong blai kani ka tayo ka ban kong jong ni ubanai Desember na ni ubanai no pra jong kani ka snam bat pitip ka tayo ayu ki hap ki baret pitip na am kani ka sngi ka bamenta ka sngi ayu kani ka sngi ka bamenta ka sngi ka bakat kham karpang na ki wei pat ki sngi hapo jong ka snam namar bah kani ka sngi ka kham long special bah ngila pan ong ho ngila rung sik uni ubanai uba menta Benai ubah kat ar moh, benai Desember, ubah kalabe, kal air, ndai kal air kriat, ndai ngamut ban ong ipi labe, da kal air Christmas. Na kata kadau hakani kapor ngadon ni kaban ai kublai Christmas. Pasuk ban kemen lepai pi, dane Christmas in advance, ya pi baro ki hep ki baret. Haki jing ki sam ko jong pi, ho ya ki par bangai ru, ki bai simanta ban page ya ka program lembah jong kene ka step ka bamenta. Ai ba kacing kemen bat kacing suk trong ka Christmas hakani ka snam wat hapdeng kani ka klam ka bangi ni aman kan sansyar yiki long jing long sam trong pi bat ka chungi wei pi wei khnang bangin la ya ka banang yo ya ka bor ban sakri ublei haki por barok ka chingem ka chungi kani ka sngi ka bamta ka dei ka takabi khot ka Bible Sunday kani ka Bible Sunday kadai kata kasngi utrai ka bakerpang kabalapan kerpang khanang ya ka ban rakhi ya ka ban kan mau ban kan mau buram ban yo ru ban ya kren syapang ka ktien ka chong ublai nai ki hap ki baret pitip kami kani ka Bible Sunday na ka wei ka cingcia ka bangan ya thu epi ha kani ka por bakata ka cingcia ka long kata ka cingcia ka long hak ba idon iwe ihab ibaret ita ihab ibaret pitep nakan osnam tang khat san snem ita ihab ibaret ile kumno ita ihab ibaret namar ba itrang ya ka ban yo ya ka Bible itrang ya ka ban yo ban puli ka ktien ka chong blai hak ta ka por ka chong am don da ka Bible kam da pahu kam pahu menta hak ta ka por tang ki ba khambit khambyang tang ki ba khamriu spa ki ba yo ka Bible bat 4 jam la shon kan rei kuma shon hakani kisngi ke pamenta manta pi don kan tali ke Bible hayeng persang banyo mo pi don kan tali don ke badon de ke fau tali ha ki khot hapok hayeng ke don tang lain ngut songul kat ba ka Bible ke don kumbasan hendeu tali tandai ka cing puli ka cumom puli nganam ong ka song ha kita ki badon ke Bible hayeng ita ka kerteng jo ita ihab ibaret ibangaya thu epi hakani ke por kadai Mary Jones mah lakaya ita ihab ibaret iba kerteng Mary Jones haka khat ndeu tarik chong Desember nani ubanai no pra chong kasnam khat nyo spa phra phusao la ong ba ila chuyo sngo ila chuyo ban puli ya kani ka Bible tang teng haka yeng chong para marchan chong i bat ihab ban nyai komba armail khnang ban yo ban puli ya ka Bible pi ha ban nyai kat no ban puli ka Bible pilai le se tang na kamra sacha ha kamra songkai sim ni ka Bible na ta pi puli ka chan nei ka suk namar ba ka don hayeng chung pi ten rei ka ne ka Mary Jones la ong ba hap ka hap anya hadu kan no ka hap anya hadu kuma armail khana ba kan la e ka ban yo ban puli ka Bible ba la ong ba ka don ka ching thrang na do ka por ba ka dang dap kum ba si phau la ni kha wei snam e karta ban yo e ka Bible la chong bat kum ta ila persang ban penlang pisah kan penlang pisah khendiat mah wan ki bahayeng le se ai bai reneng mah he Mary Jones kan si phau tangka le se mah ong nom ta Mary Jones cakaban thet chana cakaban thet chips imle kum ta ile no i penlang haklong
penlang hatin. Bat hadian rius nem. Habai la nyo ya kata pisah kalak bun. Ila keny kalak dapat antit Bible. Ti habala dapat antit Bible ilek kemno. La ong bahakawe ke step dang step hai lami. Pitip ilek kemno. Imi rum dai ban naik station. Ban ap kali. Ya ada kechat. Ban naik cakayeng kacong utau Sahib Thomas Charles. Le cakayeng jong ta antit Bible dah. La ong ba ya bet kechat. Bat kacing cengai nakayeng kacong Sha kata kacaka ka ba ilay banwat ka Bible kalong hadu arphon real mile. Kanang ba fin sngothu ki hab ke baret. Arphon real mile larinya pen kelas ya ke kilometer kalong komba saufu ar kilometer ai. Saufu ar kilometer kala de kacing cengai. Ka bala dalet ka kali le se ko masih kenta tam ai. Hakiri sni jungi ke ba mentah. Bala ong ba Mary Jones namar kacing terang kacong iban yo ke Bible. Ila lek ya ke ban kendu yang neu sahab. Bat on dai lek hak lapoi ka yeng chong tau sahab. Pitip la lek mno. Ila ongko sahab. Ngalawan hi ka kechat. Ndai bawan kali. Ngalawan ka kechat ya ke ban wat ya ke ban pan ka Bible na fi. Handai pitip ka kubor ka psngau si nau tau sahab ka long ba. U ong kumne. Ko Mary Jones. Pitip mdan Bible show. Snowson pi Mary Jones. Pilawan na kicaka ka bacengai ba. Nalo kata pilawan da kakchat. Tende mdon Bible show. Don satangkan ni ka way wang pun i. Don satangkan ni ka way ka Bible. Bat kan ni ru kadai ka ba ula pa ila krendo lepa dan ila pa bu uta way porlok chunga wang. Te hakata ka por la ong ba. Kadai ka Mary Jones kalayam. Kayam balai namar bakas kaperkat ya kacing terang kacongka ya kacing seliang congka banyak ke Bible dalor bapli kala ya de kakcat kumta kalenti ka bacengai kam yo ke Bible kalayam pai don hot hangta bat new Sahib Thomas la ong ba la snowsen ula ai no ya kata ke Bible ya ka bakan long kanong kenti chong ka Mary Jones bat kani kala kta ya new Sahib Thomas bat mau la ong ba ula seng ya ka we ka seng rengkat bat ki lais pa ngot ki parlok ke chungu ula seng ya ka Bible Society ka banengkong tam ha ka perthei ula seng ya kata ka Bible Society ka banengkong tam ha ka perthei ka ba ula ai kerteng ka British and Foreign Bible Society ula seng mo ui kata bat ka ching thmu chong kata ka seng ka long ba nyo ban prinsipun ki kot ba lan ke Bible kanang ban yo ban di syakitu ki batrang ba ki basliang ban yo ban puli ya ka kot ba lan ke tien ka chong blai ha ki jing ki sam ka chong ki tin hadin chi spas nem kata ka chingchia balaseng ya ka ni ka Bible Society ke banengkong ki Kristen hasitulup ka perthei ki las ngau dei ya ka ban rakhi no ya kata ka sngi kum kata ka bagi khot ka Bible Sunday kamut hadin chi spas nem la seng ni kata ka Bible Society ha ka henriu tarik chong panai leber na neu march chong ka snam khat khanda khat pras pa sao bat ka ching rakhi ya ka Bible Society ya ka ni ka Bible Sunday ngamot pan ong ka banengkong ka long ha ka henriu tarik chong leber khat khanda spa sao bala dingi ken ha ka ni ka sngi ka bamanta kan dei ka ching rakhi ka ba chi spa khat henriu sian chi spa khat henriu sian ngla yo ban rakhi ya ka ni ka Bible Sundayต่อ kata ka dik khendiat ka ching tip na ka banta chong phi ki hep ki baret ha ka ni ka por shaphang balei bangi rakhi ya ka ni ka sngi kom ka Bible Sundayต่อ ka ching kali sho ka long ka ai ka Bible ha bangi ong ka Bible Sunday kami ka ching kali ka ai ka Bible phila ban chubab ki hep ki baret ka ai ka Bible phila na man chubabต่อ te to shwa bangin poi sha ka ni ka bangi kabangan batai ya pi ka ai ka Bible ha ka ni ka por ngakwa ya pi bangin ya pulelang penbuat yang ka ni ka tien ka chong belai na ka chithi ka ba ar Timothy ka lonong ka balai ka khot ka ba khat riu ngan ong biang ka chithi ka ba ar Timothy ka lonong ka balai na ka khot ka ba khat riu sa penbuat na den chong nga mo ngan pule manga sa penbuat lang ma phi ka ching tho ba ro kalong kabala pusat mensiem da ublei bat kabamentoy ya kacing hikai
ya ka ching snang ya ka ching pen bet ya ka ching pen malien ka ba ha ka hok to kan phila pen buat mantan ya ka tu ka tien ka chong blai ka bang pulih te persang ban penlat landet ka to ma kata ka de ka nong rim ka bang kren chapang ka ni ka bible ha ka ni ka sni ka bamanta to ka ai ka bible ka de ka kot chong ki kot la ni ka kitab chong ki babun teli ki kitab book of books kadon haka kan teli phitip kadon ki kitab ha ka ni ka bible kan teli ki don phile puli bible paro sikata ki don henriu teli ki kitab nang ta ki lenong ki don kan no si hajar si spa prap khundai teli ki lenong ki khat ki don lai phuwe hajar si spa iwe teli ki khat ngan ong biang ngap ha ngan kli sibet ha ka bakut kan teli ki don ki kitab ki don henriu teli ki lenong ki don si hajar si spa prap khundai teli bat ki khat ki don kan no lai phuwe hajar si spa we teli ki khat kata ka de ka bible to ka ba phla ka long bai ka kot ka bangi ya puli school ka we ka kot we nong tho de den am kum ta persang ban check ban pej ha tu ka kot chung pi ba pi puli school la ka long ka kot science la ka long ka ka kot maths la ka long ka kot khasi ba kum ta ter we nong tho ka we ka kot han de ka ba phla ka long ka ni ka bible ka bangi puli mangi ka bangi ong ba ka de ka tien ka chong blai don hadu kum ba sau phongut ki nong tho sau phongut ki nong tho bat ka simpor ki bakin tho hadu kan no phitip kan osnem ki simpor ka simpor hadu kum ba si hajar henriu spa snem ban pendep ka bible ubriu ubala ban im slem hatla ka ni ka khndo ula ban im tang kum ba nyo pho la ni phra pho snem ong ka tien ka chong blai ban pendep ban tho pat ka bible hadu si hajar henriu spa snem ma thrai phi sung tho kata ka chi chirong chong kata ka por ban tho ya ka bible to la tho ya ka de ki nong tho ki ba bon bat hala ki chong ka ching long hala ka chong ka kam ka chong ki phitep ki nong tho ya ka bible ki don bon ru kom ki don na preng chong ki ba long kum usiem kum debet ma ki ba bon kitab sam ka bangi puli am ka de ka kitab atho usiem debet kumu se ki don na preng chong ki ba de ki nong ap lang berat kumu amas tho ka bible nang ta ki don na preng chong ki balong nong tong dok kha kumu nong tong dok kha ki san chung chi su am to petras de we nang ta ki don na preng chong ki ba de ki nong krong khachna kumu anuksa kum Matthias nang ta ki don na preng chong ki ba de ki doktor ki ba tho ka bible kumu Lukas bat ki we kita ki de ki nong thoi ka ya ka ni ka bible ti han rei phitip mano ba pha ki ban thoi ka ni ka bible de ublei ubakren haki uba penpau haki uba pasiau haki ba ki de ban thoi ka ni ka bible bat na ka ta ka daw ngila ban ong kum bang le pule lang man ne ba ki ching tho ba ro ki badon ha ka bible ki de ki ba pasat man sim da ublei bat namar ba pasat man sim da ublei kani ka long ka ching man toy na ka man ta chongi ha ka ba na ka ni ka bible ngiyo ya ka ching hikai ngiyo ya ka ching penbet la dang la ya bakla nang ta ngiyo ban pen melien ya la de ha ka hok ba ka ching sisa ka chong ble thong a thai phi yo ban kem ya ka ta ka ching batai chong ha ka ni ka por kum ki hep ke baret la pen yesriem pat ya ka ni ka bible fitep ha ki ba bon tli ki banta pen yesriem ya ka ni ka bible ngan sim tang kat tu kat ni ki banta ha ka ni ka por na ka banta chong phi ki hep ki baret ngan sim tang lai tli lang kot ka ni ka por sngap ha ma to shwa man po chatang ka ban kli phi na lor ka le ka bin don kam ban ring ba pen her man siem khna mang la ban em ki ki wei pat ki ching don kam ki ba kong san ki ba kum ki briu ni don kam ban em hasla ka ni ka khndo ka to perkhat ma phi kan dei ka ching bam dei ma sing ki na man step snom bla thangan to na lor ka ching bam sa ka de phila ban ong ka ma sing ki ma step la kwa sat khamat dei la kersyut beniat don na preng changi ba beniat 4 kersyut khamat 4 sai ngil ha sai dei don na kan ro umlo par kam ta ter
kata kadai ka jinglong ka chong ni don kam ka ni don kam ka to nalor kata ka la don jing bam la don tam khaw lem no khaw ka shubam em sak la hada vor sa bam no kam long kam ta ni haban le yu man set kemud don kam sai ka don kam sai ka ding to ngan pen ong ya phi kum ne ka ka por ngan mara epi de ka dor ba phila ban kan ma ma ya ka bible la pen yesu yim ya ka ban kong bakak tien chong blai ka long ka ching bam ani ka dot ma ya ka tang la ban chem na ka chithi ka ba chong petrus ka long ka ba ka khot ka ba ka tien chong blai ka long kum ka ching bam na lor ka le kum ngal ong ya phi ni don kam mi ka ching bam balai phi ni bam ching bam phila man chu bam thrai balai ubri ubam ching bam la ban ong ba kwa bam balai kwa bam namar ba thangan kamet chung bri ka thangan namar balai yu namar ba ka don kam ban he ban san ma phi ki heb ke bare don kam ban he ban san te ban he ban san bon sen ke klung dang rit ai ka ai ka do si kin pachat ha banian pat don pha em phi ai ka ya ke klung ke dang rit phi ai de ka dot ni ai de ka dot i me i pa chung ni ai de ka dot bat kata ka dot kala ban pan he ban san ya ki hai ka dot ka don ka ka don ka calcium ha ka don ka protein bat ki we phi tip phi lai fuli ki skol ka chung phi ka bomot ka ai bo de ki eng ma kan la ban klan ban he ban san mo te kum ta ru ka long ha ka ching em ka ba dai man sem ka ching em man sem trong a trong phi ru ni don kam ni ka ching bam bat ka tien trong blai ka dai ka ching bam la da ngi ngem bam ni sa klung sa te kum no ngin bam ni ka tien ka trong blai cầm muat ban ong ngan bam no ken ka gospel Matthias kalau no man kong phi sim ya ka ayu phi tar wak phi bam kam muat re kum ta phi lem no phi puli ya ka da ka ba phi puli ka mut phi bam phi a ching bam ne ka ching em ka ba kan chaman sem jong phi na ka ta ka daw phi nang he nang san to kan mau ya ka tien jong blai la pen yes yim nang kong ba ka ba ka ching bamชีวิตda phi bam ching bam la kut kan ching sang am kan mau mat san tian ka cha kan mau no ka bible mas sendat ka do kan mau no ka bible mas sendi dut kan mau no ka bible mo ba ka ka bible la ni ka tien chong blai ka dei ka chang ba me ka sem ko chong ni tong an pon ya ka ba ar pat ya ka ni ka bible la ni ka tien ka chong blai la pen yesu yim ya ka kum ka ya ka tang la ban chem na ka sithi ke Ephesus ka lonong ka basan sai pulihima kad khot ka ba arhusan hado arhunyo nganam puli sai pulihima phi ngan ong biang Ephesus ka lonong ka basan kad khot ka ba arhusan hado arhunyo habangi kren chapang ka kamut ayu habangi kren chapang ka kamut nung kong ya ka chingpun khoi ha ka ni ka chuk chonga chung phi manta mo ha ka ni ka snam ka manta kham tam snam corona nya da no ha badan ni ka khlam covid 19 ni le no ka ching batha bangis ngau hapo tb ki ong kom no sai bon sen ka kti sai da ka ne nang ta ki ong kom no de sale khoi bat kom ta ter to ka bomut kom no pan long ki ba khoi khanang ban ban pen khoi ya ka cha khlia don kam mi ka don kam mi ka da ka ni panon kam ban sat ban sum nang ta ban cha ching shat ba kom ta ter ka bomut ka tien chong ublai ka yarap ban pen khoi ya ka ching em ka ba kan chaman siam chong ubriu teng ula tingit ka ching mut ching perkhat la tingit ka da nut ka man siam chong ulap kum perkhat shun perkhat bisini ke perlok ke parachor hanre habang la puli na ka tien ka chong blai ka tien ka chong ublai ka yarap ban pen khoi ya ka ching mut ching perkhat ka pen khoi ya ka ching em ka kan chaman siam ka chong la ni ka briu ki ba puli ya ka nakata ka daw kum ki hep ke paret khana ma ka ching em jong phi kan long ka ba khoi puli barabor ya ka bible ka balong ka tien jong blai namar ba ka bible ka dei ka ka ba kan chang sem ka ba khadu ka tien ka jong blai ka long ka ka tu ka bang asya puli barabor ka long ka syarak ya ke chat jong ni bat ka ching shai ha ka lenti jong ni kata ka bang lawan chem na ka kitab sam ka ba sis pa khat khandai nagar khot ka ba sis pa san phila yo in am ka syarak ki hep ke brit na thrai bu na pen chu phi ki ni ka bang khamrit phim yo issue ka syarak mangi ke bla kham he ratangi kan ma ha ke por ka light yu kam don ni tabe ka syarak kre kot
Apol krekot kanang puyong atau kasyarak. Hak khmat dalam mut bahasa khmat men step sini la bet puyong. Hak khmut la dap da puyong sudah. Balai namar bangi pulai kot da kasyarak. To kasyarak kadai kacing syai. Mah kadai kacing syai la the yaka hak kulpi da ka punya syarak. Tebe sedeka ding kasame mudur bahaya kata mo namar banga sibit hak benta bakut ngan ong ke badai kene kasyarak. To kene kasyarak kalong kacing syai kene kasyarak kalong kacing syai ke kecat ba kelentia chong pi hakapur ka bedum don kamban thang ya kasyarak don kamban tebe deka ding lane ban tebe dekat tot slide kini kecuk cengi ke bamanta kenang bangin yo ya kacaka ka bangin dei banju hadanti pi ka bafla kalong bakan ka met ka cong nga cong pi kum ki brio idoni wei temen akan mau sa kata ka cing ong cong bak ka kti ka kcat cong nga cong pi ka don khmat ong tai temen persang pe itu kti la cong don khmat pe ne don khmat idon am tai temen ong ba kti ka kcat cong ka don khmat haka bastang ngim so la nge jam haka we kesini akan mau dong we perlok ba ong itu temen itu temen isu ong itu temen ide ba bi don khamat chenong idon tang artli ke khamat mo keti kecat ki chendia ti chendia cat chai ni don khamat ong to we perlok tunga kansan ya ka pol miet kom to ya lenti akam dum chenthut phak long kom no chenthut hamau banep am mong katuka kecat kemi ta da mong kecat kemi mare chau tau temen he kan mama ngala mong kecat ong balik you banga chenthut ang tai lenti ong ta mama ta nilai la pensop ta mama dala chem hadin ars ngi ya biang chenthut biang na ta na chu mi snam biang tai mare biang chau ta mama ngala mong kan ka kecat ami snam biang ong ta mama na nang tu na chu wa chenthut man sis ngi ong ta mama kalak mat la ka khamat chung me lamat la ka khamat chung ka kecat chung me ong ta mama don khamat se mama ka kecat chung don kain ka lamat la ong ta mama ta sim lo tuk se fitim nam tip tuk se ba sliding ta sim lo tuk se pro chak tebe tuk se mar sen me ding tuk se am kon tha be kecat chung tu yu nang ne na tu bamong ta kon tha tak ora no am lu ta ada olem tu thì ông tôm này lệ tăng cắt tu cái là bịch biang cái này cái khmat chung cái chặt chung mấy mình nằm chân thốt chỗ nó thôi nó chỗ bà lấy nằm ở bộ là đẹp tệ ngày thấy chính sai mà của ông ta tụi mình cũng ta thì cả có chi xa các chặt đâu khẩn nã và chân thốt chỗ này nàng thằng nó chỗ tao ngắm một bạn ông EP cũng này cái hấp cái bát làm cái step bà các tiên cái trong play cái long cái chính sai cái chặt chung này teng nhím tiếp sẽ ai bản nhái teng nyim snow thu kumnu ban yai han reda ka bangi puli ka ktien chong blai ka rap ka nyangi bangi la ban yai ha ka lenti ki badai mo au no teng ka dong ka ching parkhat ha ka man sim ka do no chungi da pha ching tha me pa sibit le ko mom sngo nai yeng ra nai le ra ba kom ta ter am te han rei ha bangi puli ka ktien chong blai ngi kan mau khlak kan mau kum no city ephesus ka ong kom nam to tu buram ane tu kok ngu pi ki khon tu kok ngu ma ya ki keme ki pa hau trai kan mau mana ba ong kum ta kham don ba ong re ta mala puri na ka tien chong ble kamut kren u ble lamba ka tien ka chong u ha pi ba pi phin pan be ya kan ti ya chong pi ha cha ka ba phin ya kan riang pi la ya no sa kan ti ka ba de to ka ta kan ka ching sai chong ka tien ka chong ble ka ba ka don ya ka ban ya lam yang a ba ya pi kum ki khon ka chong u ble Tena kata kadau, hak apa penkut jika dikasih keren, dan maka dikasih step ngakwa man ong ipi kumne. Kan mau ikan dikilai tali kipoin gam ong ipi mentan, kektian cong belai kadai kektian cong belai kadai kacing bam. Karena bangin hek ngin san ngin klan hek sa, wah dan percupi kwa ban ban hek sa hab bam mereka bam kektian cong belai. Dan percupi kwa ban lom haki bakut kibi internet, wah pide ban sum sum hak kektian cong belai. Nama kektian cong belai kadai ka nang ta pis ngau thu ba ka ching em jong phi ka long ka badum ka la we jong phi ka long ka badum
pulih nak ketien jong belai ketien jong belai kan yarap banyalam nanti yang ini amal ketien jong belai kadai kadai ke syarak bakal cingsai ya ke kecat jong ni teto belum kurku yang ini kum kacing sang kena kurku ya pergi kena iwe haki yang kisam ke bapak ikan program bangen nak bancakri au try bat bangen bangru ya kapan pulih ketien kacang belai hakis ni baro kacing kacang ni toh akan ikapor ke pemantapan haswa bangin poi ya kawan pej ya ki assignment ki ba mapi kum ki hab ki baret ki phila dab an pha ha ka ba email sila ai ha kan ka tayo ko bladab tengarung adon kan ka we ka assignment ka bangan ai phi maneng ala da batai phi sepang ka syarak temudur mapi mantai ka syarak mo ga long kum ka ai ka syarak bat ka ching pha chung ai phi ka long draw ya ka dur chung ka syarak kanu ka syarak ka ba phi mudur mapi lan ka ba phi i mapi Droy ka dur jong ka syarak, bat hatrai jong kata ka syarak, pinto ya kitu ki kentien, ki badan ha ka kitab sam ka basis pak khat khandai, ka dekhot ka basis pak san. Nganong pulih tu ki kentien, pulih hi mapi, tho hatrai jong kata ka dur ka bapi drama. Te to kan ha kan ka pot, ni pet no ikan ki assignment ki bapi lapha akan ka tayo bladap. Toh akan ikapor ka pemerintah pat. Ya poin nak cek pemerintah ka bangini penwai nak ya kan ka sing sakri jong ni. Tengi ai ku boleh ya pi baro kinong isi mentah ki boleh isi mentah akan ka step. Nado ki bayalam ni ka sing wai hens. Ang place dang berduai ki ba ai ke special number. Bat kum churu ya pi we ki have ki baret ki be pet na ki yeng ke sam ka jong pi. Pat nang ye kendo pat ha kita yo ki ba bot. Te kan ikapor tong ya ong lang ikacing ruai utrai pat hadin ketang saai ikacing ko penwai kuk pa jongi ubah beneng long bakhoi ke kerteng jong me wan ke hima jong me long kamon jong me ha ke khando ko bah beneng to a hingi manta kacing bam jongi ka bahala ka sngi to map ke pop jongi kumbang ru imap ye ke belak sni wingi to wat alam yingi se kacing pensoy handai sumaringi na ka basniu na bacong me long ke hima bat kaburam ru hala karta amen pat ha ka bawai no chong kan ka por ka chi chakri lang chong yama to da ai ka ching ai e ka rap yang ka chong trai bot nam pum e ngi Jesus Christ ka ching e ba chong lek pa ka ching slok ka bathyang chong sim khoi kin lai ka ching khu ke bodong na wei play kin chong dap kar hai ha po la ka chong ka ching sang khna ka bodon ha ka chaka ho chiringa chiru khoi ke bodon ha ka balang hai ka kari basat lak chong ka berthai na do menta shir bobam chukot ro amen